I Gong Chairperson, I Bailam Yaganiga Junior Sang, Haganiga Mead Junganiga Ski, Kinong Sharai, Kiba Eat Junkabalang Baro, Kibalaban Yadon Ringkat Batngi, Haganiga Por, Naduki Pastor, Kita Mamusan Kiba Eat Gajongi, Kita Kot Junga Committee Balang Ru Baro, Kajing Don Gajong Pi, Galang Gajing Shngan, Bat Kajing Iman Sim, Yangi Gum Gajing Sang Kantay, Hakabangayo, Yagaban Pendep, Yaga A Gabotrai, Ulaban Shet, Halor Jongi, Haganiga Meat, Jonganiga Sngi. Awan Raru Yaga Jinkublay, Nagabanta Jongpi, Kipara Bat Kihenman Gajongan, Nadu Kiril Rangba, Kilong Pa, Kilong Kmi, Kiparlok Samla Katibat Shenrang, Bat Kiheb Kibaret Baro, Kat Kibalaban Yos Ngauru, Naganiga Tendong Jingpen Sawa, Nga Ai Kublay Yapi Baro, Bat Kerpang Nadu I Chairperson Jongga Jinga Sengkentay, Kinong Kit Kam Baro Jongka Baki Dekot, But Hoit Kaniga Tayo Lekmen Gajongpi, Kalanga Tayo Kabutrai Shisha Uyo, Yagaban Yalam Bat Hoit Utrai, Uyo Ken Yagaban Tau Tama Yagajing Im Jongi, Banga Aingo Yoblay Namarganiga Por Kabakodor, Yagaban Yala Banyo Pat Sashisien, Haganiga Meat Jonganiga Sngi, Yagabangin Shakri Lang Yoblay, Bat kerpang yaga bangin pendem, yaga jing shanya bat yaga ta kaba ublay ulat tenrong, hake terpeng kibat lot jangka balang, hakaba ula kiu shebeneng, yaga ba ula iPad hangi yaga nega mission, bagada galong banyalap yaga gospel ga jang utrai, tat hadu ba utrai on wan shaupat yang abat yapi, bangin ya shem ya uken kumbanging yelong, bangadwai baga jing dwai ga janga kalong. Babangi baro ken ki kun ke jong blay ngi don laga jong ga jing tmu ka bau blay ulabu yangi hasla jong ga ne ga bertai banganget bahakata ka sngi ka bangin ya shem yu trai ngin don ya laga jong kata kan nong ka bau trai on ai hakata ka sngi na ga benta jongi nadu ka sngi ka bangalayo ya gaban ya penbait lambat ki sketri bat ken nong kit kam jong ga jing ya sengken thai Laju pengen mau yangan nagapor siya gapor. Marhoot nadu katagasngi. Magkarpang hadin ru yaga bangilatip yaga tim. Ngala pendem yaladi haga jing dwai. Pada kay kosi huga jong utray yaga banwat yaga kmat ka jong u. Yaga bangan ongko kan rahat ka ka kubor kan. Yaga bangan ra hapadeng ki kun ka jong me. Hoot kadang day gasin ka banding kong ngampat siyamla itu yaki lani hoot ki don ki bangala itu lesi ngala itu dorkman haga jingyat ka jingyang bar hoot haga ni ka pertay ka bangilong kata ka pertay ka balong kaway haki bor ki kor jong kani ka juk jong ka jingstan henry ko try ka di gasin ka banding kong yaga bangan yu ka jat aga balang ka bamela sius pa ka bamela tiet daga dorma ka snam Bagi para bangit kiba ihit ki jonga ublay udon yaga kubor naga banta jongi hagani gamien mga duay ba ublay ken kumba ka balang ru bat ka jinga sengkentay kala duay ublay udon yaga kubor naga banta jongi padhod ngan yutuhok yapi hagapor ka banganang penkre kadang kapor ka banga jaw umat kadang kapor ka banga yasat akmat jong ublay try ka kata palat ken yangan ningkong padai namarkan ni nganget ru kan lang ka kubor Nagabantan jongi ong utray Ladapi shashkor yaga ktien bat kita kibasngaw Baladapi le Nantaray yapi pidayo bastan Kulay shibon ikong nagabanta ki kentin Padiang ka jong pi yanga Bagyawan lang hagani ka janmit laingot Idan ipa bat idan ro ikinum Gibangyawan lang hagani ka por Yaga banya syakri lang yoblay Hagani ka janmit jang gani ka sngi Tangkendiat ka jing penito Yaga bangan penito yalade Kekerteng ka jonga kalong rocky bi marpana Hingga syonga sa hangti hapo maulai nong mali hapo shilong Baga balang ka banga ngadon nadu bala penhe pensan yanga Ngadon na balang presbyterian jayaw Pad hadien ya ka banga ladep ya ka jing pulih Ka balang kala ibet ya ka ban khot yanga ya ka bangan tray Lembala ka jonga pastriet Haga ba haduk menta katway talikisnem Haga banga pej ngakmi ya laga jonga balang Pad ya ka pastriet ka bangikon Kajayaw pastriet kabangidon lai teliki balang lai teliki tenat balang bat keleng katray kibadon hasyalong bat syabaru kumju kabagentup ye kabalang jayaw kabalang umber bat kabalang nong sde damsay bat hoot ngidon haka syalong haka jayaw district
bada ke Shillong Rilom Presbytery kabang yelong Shipara batpi ka KJP Synod mi ngi ken kabang mga ngadon ha ka KJP Synod sep ngi ngatrai tangkata kalabyang ngan penitu yalade ha ka niga jan miet jang ka niga sngi kung bangalaong ki para banget ki ba iyan nado bangalatip ya kabangan keren ha ka niga sngi ngala pendem yalade ha ka jing dwai banganget bau blay on keren hangi ha ka niga miet jang ka niga sngi tungin ya pai shublay ha ka jing dwai au blay baduk pa jongi ubahabneng utrai jengke met badutrai jengke mensim ke jongi utrai jengke kam badukli jengke balang ngi aingo ye me ko trai namar ka ne kapor ka ba kodor ka bangiyo ye ka ne kalat ko kanrat ba it kum ka jingya sengken tai lambat ka balang hi ka jong me baro hari khasi jantia ka bayar ka jongi hapo ka shatri jengke KJP assembly ya ka bangin ngin le kerpang ko trai ye ka ne ka tayo nado ka snem arajan rio hoot ka snem arajan nyoru ya ka ba kum ka jingya sengken tai tang namar ka we daw bankin mau ya kata ka syakri ka bakodor ka jongmi ka balong ke kanabon sawian kala len yala de kotrai compare bat kam tieng ko kanrat la da ka ban yap no ru ya ka bakan du no ya ki ai jonggane ka bertai tang na ka bantang bakala yo iya mi badai kamar kan ni ken kotrai la shispa praposan snem kala yat ka balang hari kasi jantia ka bayar ka jongi hado mentang yo ya ke syakri ke jongmi ki long kum makaru ke badang mi bat ke badang ian yami ken ko trai babha hagan ni gamit jang gani gesngi me alam yaki ke jat ke batalat jong syakri uberet ojong mi ya gabangan yang na gani ke jaka ka baken tang ko trai ya gaban yalam ya ke gospel ke jimpen mai ke jong me ken nablai ho ken ko trai ngapla bangam long ai namar ko trai ngatip ya gani ka wei bak lemma mi ngamla ban le ai namar kan ni ngadwai to yang lang bat nga to kershan ko trai bat yaki kentien yaki ba melabu aga donut ka jauh syakri ujame ablay yaki taken ngan keren tang yakata ka ba meme ibed yaka ba miru mesha hagane gamien ba hooi kinablay namar kani ngadwai ka ba hooi kan long hooi ka ba long em kan long em tang yakata ka ba meme ibed yo syakri jame un keren hagane gamien kan long ka bor yaki bala du bor ka jingkermen yaki bala du jingkermen ka jing pelat lut yaki tu ken ki para ki jongi ke badan ka jing syate aga pop ke nablay marhot ye ka jing pen khiaru ye ka met bat ye ka mensim jongu breu obadon ye ka jing pang bat ru ablay ye ka met ka jongu bat ka mensim ka balong ka jing pang jeng ka pop ken rat babha unong rai uong kren atrai ngin shashkor melong ublay hi sngau ye ka jing dwai aga kereteng ka jongu jisu ngapan da ka jingeng amen ngala perkhat ki para banget ki ba ian ya kabangan keren ya kanu ka benta ha kene ka met jang kene ka sngi kamtam ha kabangi donru ya kene ki team ya kene ka team ga ka balabu ha kene ka snem bat kumju ya kene ki artli ki sop team and reka donut jonga kamsha ha kabanga ya leru hakmat jo blai banong try la daga longan keren ya kene bat ya katai and reka sha ya ka jingalam ka jongu try dengan kongu ya kata ya ka benta na ka tien ka jongu blai ka bau blai ubu aga donut bat ulap yale ru na gabanta jonga kalong ya ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakhat san nado ka dakhat ka bakhat way hado ka dakhat ken ka ba arpo ar kani kalong ka bentang la da pidon ya ka tin ka jong oblay bat pi sngobaban plit lembat nga balad himdon sa snap ha ya ka tin ka jong oblay kaong bat sa letru ya ka ban polish yeng kanlong ka bor na gabanta jong pi ka gospel ka jong Lukas kalanong ka san kaya tu yengi syapang kawai ka parshi lani ka jingya tu kana ka bau jisu upersyang ya gaban pens ngau tu ya kibrio hakapor ka ba uum ha bau jisu ukren ya kanu ka kinja jingya lap lani ka sermon ngelaban ong lani ya ka theology ka ba pens ngau tu ya brio kanang ba kibrio kin comes ngau tu ai ya ki illustration lani ai ya kita ki jingya tu kana kanang baka jingmut kabaki ki snow lagi yo na kene ka jingya tu kana kan pay ha ka jingmut jiberkan baya ka niken ka ka banganga kren ka long ya ka jingtmu ka jonga lada pi petru ya ka team jong ka women's week woman Sunday
Kani ka tim ka dekat ka ba arpo pra ka day ka jubab ka ba longru ka way na ki lightly kinuksa ki ba ublay utray Jesu u jubab ya ka jingkali ha ka dekat ka ba kat pra ka ba kita ki farsi bat ki senran u Yohanes ki la kili ba u Jews u Jesu u jubab dekata ka ba ki ong kata ka parsi lane ka jingya tu kana kalong ka jo agane ka lenong ka ba kat san kendiat syabangin poi syaga kubor. Uni ulukas ken mau day u senran jong u Jesu. Uday uway na ki senran jong u syakri u bakodor jong u blay u balong u apostol Paul. But uni u don hakti hakajat yauni u syakri jong u blay. But by profession lani ulong ka kam ka ba u utray day ka ba u utray ya ka kam nong tong doka henry uday u doktor u ba kinjamet ladang idon ya ka jing shitom ya ka ba kinjamet ka kpo lani ka kli ya de ya ka ba kum uni u doktor ngilek ken ya ka bangin shim dawai ubni udon hakti ha ka jan ya Paul namar ha ka jing ya lap ka jong Paul ka Bible ka ya thu yengi ba ka history ru ka ya thu ba ka ni ka jinglong jong ka met ka pat ka jong Paul ka la hiar hado kata-kata ba ka kmat yo isu ka kti ba ka met jong u ka crow ba de namar tang ba u ya lap ya ka gospel ka jong Jesus Christ uni ulukas ka jingkali kami nangnu kani ka jing ya thu kana uyo nangnu bat kumnu ngin shim bakini kilong kaktien jong oblay kata kani ka jingkali ka bangingi kali haba uni day ubayayat lang bat o Jesu henry kidan artli kidaw balay bangingi ngej bakani ka gospel ulukas kalong kaktien ka jong oblay namar ulukas uday ubastan uday ubri ubanang ubastat bat ubadon ya ka jingtip udale da ka research bat ya kata kalong ba ulum ya ki briu ki balaim bat u Jesu bat interview ya ki bat ay hangni ka ba ubu ya ki ni ki jingto bat uway na preng jong kita ulongken u apostol Petros ngitip ba uday unong tong doka day ubriu ubala ya ka jingtip ya ka jingto abi kedi bat kom ta ter day uniken ubaya thu habala interview yo u ngela ban modor bahangni u tholut kat kom ka story ka ba thu kini ki senran syapang ka jingim ka bakiyan bat unong penem ujongki ubalong Jesus Christ bat day hangni hagadekat ka bakat san lada pipulien nadu gadekat ka bakat sa kalenong ka bakat sao kalenong ka bakat san ter u Jesu u yalam ya gaban hikay ya kibriu syapang ka jing it ka jong ublay ka ba ublay u it ya kibriu bat ong kaktien ba uni ublay u kloy ya gaban ay yalaw jong ukun ubala kamarway compare ka ay ka ba uday banle onle bet nagabanta jongi badai namarkan ni knang baki briuken ngautu o batai ken o Jesu ya kan ne ka parshi kalenong ka bakhatsan ka dekat ken ka bakhat wei ka banganget nadu ke badang red hadu ke balasan ke balarangba pitep ba ya kan ke jing yetu kana baudon ukpa badan arngut ki kun o baningkong bat ubaar uni ubaar ulapanno ya ka bha shiteng aino ya kan ka bha ladam aiti umlong kadadon de ka jingyale ka bajur baladap hem aino ya kan ka bha nganum sukno lano ru bad haba ula yo ya lega jong ka bha ula lek ban im serwa ula lek ban ya auria kat ba ka jing im jong u kalam badai ha ka jing ya lenti ka ba u ye kendo ye ke jing baro ngitip ngan puli ye ka dekan ka ba khat nyo khat pra ter ka ongkum ni Henry onda ula kinmau benriu ula ong kat nungut ki syakri ukpa jonga ki badon ka jimbam kerhai ngasi hangni ngan sayap tangan ngan yeng jot ong gedekot ka bakat pra bat ngan lek shala ukpa bat ngan ong ha u kokpa ngalale pop ya ka beneng bat yakmat jong me tingam long shu ubadai ba on khot kun u jong me to pen long yanga kom uwe na ki syakri jong me ti ula yang na joj ban ula lej shala ukpa henrei haba udang jingai
ukpa u jong ula yo ya bat ula snowsen bat ula mare ula demru haka rendang jong bat ula yaido ya ti uta ukun ula ong ya ukpa kokpa ngala lepop ya ka beneng bat ya ka khmat jong mi ti ngam long shu ubade ba an khot kun jong mi henrei ukpa ke khot ka ba arpuar ula ong ya lagi jong ki shakri walam kloy ya ka jankup ka ba kortam bat to pen kup ya to buru ya ka sati hakakti jong bat ya ke juti haki ke jad jong ki para banget ki ba ke jonga ka ke kubor ka ba blei udon na gabanta jonga bat na gabanta jongi hakene ga mit jong gane ga sngi ublei ubu ya ke lightly ki haka donut jonga kabaning kong kalong na gani ka dekat ka bakat nyo ya ka bangala puli ka baong ya gini ki kintin henrei onda ulakin mau benrio sisin bangi puli ya gani kam da pei pang lani ngendum da sngotu ya ka jingmut ka ba jeliu ki ba don ha gani ka kintin ken mau haki jiu ya ka ni ka kintin kam tam ha ka ba uni ulukas udai u doktor uni ula pendon kam ya kene ke kentien dai tang ulukas penshem Pinum shem hakiwei ki gospel ki ba kom ye kene ke kentien onda ulat ken mau benriu baki pendon kam balai bala pendon kam ngitip meneng ala batai bau ni ulukas udeu doktor haga jok jong ki jiu kampat long lesti kata ke jing sumar kabahakan ega jok lada pi put benyat lada pi lek ban puj lada pi lek ye kanu ke jing sumar kala don lupa ka painkiller leni kala don kata ke chloroform kala don lesi kata ka baki ong ka anesthesia bat kom ta ter ban penja ye ke jing pang hakapor jong ki jiu uni ulukas utip biang ba kum kani ki ju pendan kam ngajio ile se ye ki film bat ngangek bakanum long kom ta haba sumar ye ki briu ki tiet na kli ba un yap ler dau tu briu ula ja ka do jingken kli lani ula tip briu u kendet hakapor ka badang sumar la bom biang na kli u yap ler biang shumodur bamanga bat mangi ngilong kom ta hakabangi lek ban sumar lesi ngilek ban pa put ye ka banyat lesi ban sha put lani ban sha sumar kabangi snutu ngimla sha ya ga jingpang bala ai yangi ya ka inject kabangin nom snutu bakani ka do lane ka ngap karben kadai ka ni ka kentien batang katu kat nipor hadin baladep ban sumar kani kam rebensa kani kalong biang syakap jinglong kabapidon biang ya ka jingpang kani ka do ka imbiang kadai ka ni ken ka kentien kaba uni ulukas upan kam bakata ka jinglong jong uni ubriu ubalong ukun sorong auria ulayat halaga jong kamon ulale ya ka ka baka donut jong ukakwa ula dimon na ula jong ukpa ya ka ka ba dei hok hidrei ukpa ula ai bat minta dan pisa shu udon haga semsnyang badai hangta klek kin mau benriu biang balai ngadon hang ni hatu kajing im jonga la thau bangan yat kum ni mo uong em hat ki syakri ki jong ukpa ki imba bat ki bamba hang tai ti kamut ayu yang abat ia pi kani gedi ke jing keli kabangan keli ia pi kat ni ka jing long jong ka berthai kat ni ka jing sniu jong kani ka jok ka bamanga bat mangi em kat no persen ngi dei ki kristan dei hinyo po prana ka shisma hari kasi jantia jongi ka jing keli ka long hatu ka dei yangi badim kum demo kanimo kani ka linti ka bau to ayu khot ia pi bat yanga balengim snow to balengir ben shirben ngem chen mau benriu ngi ya halaga jong kaman ngi le ya ka baga donut jongi ka kwa hatu trai u yap ka ya lor gading pna bangin longkum ni ngamla sha go ki para benget ki ba ie kani ka bau belai bau pet na jurang wa ngapat ka danoi
kadai se kum ni bangin ya em kadai se ya phi bat ya nga men step phi jia dwai phi pulut por ki kho siu ban wat yo blai phi la de ban pu le lot ya ka tien ka jong blai nas tang akon phi klem ya le ya ka ni ka jing em ka ba u pol wang ka ni ka thma ka ni ka battle dai ya ka berthai hendra ya ki men sim ha ka jaga beneng hatu ka ni se ka ni ka lifestyle ka jing em jong u kristan perhat ke ki para benget ke bein bananget penong pastor kam dei te phi athu khana te sha ka berthai hendra balai ngim ken mau ben riu balai kam kta yang ni bangilong plan kan ni kam dei we have to do something para benget ke bein ka bangadang ben kre ya ga khobor ngai ken mau ya ga kitab ka baar jong Samuel kalanong ga ben riu ka de khat riu ban nyau udan wa yo briu u ba ka kerteng jong u kalong uta u uza padung ni u briu ong ga ktien ga jong u bleu hadien ba ka to ka senduk jong ga jutang ka ba u David u la yo pat na ki Filistia ka ade ga jingkmen ba ka ba u shat hasurong ban ong ba utrai ngela yopat ya ga senduk ka jong ublai habalatan da ki mut shumudur hang ni hapo thalabo ka jongi hang ni nang tai na do na po le kinatan yo musnyang lesin na joai nang tai na kamin na yo laya daka lenti da umut ubalatan kumbalalong hagapor jong David Long namar ha kutu kapor kampat don ka surok rong ga bakum gani kadon ka thliu ka sar kadon ka at ka them laong bakani ka senduk ka jan kelon bar uni u uza u kershan ya kata ka senduk u blai u shoyap hangta ya u balai ngadai u blai balai haba uni u persang ban yada ya ka senduk jong ka jutang u blai kwa ban ong yu David kum ni ha ka por ka baki jiu ki Israel ki ya nang tai na kari klau syawa Jordan manu batan lani manu bakit ya ka senduk jong ka jutang dai ki rang ba ling do dai ki balapen kentang ga jong utrai ya ka mit ke jong ya ka senduk jong ka jutang dai bantan do muj ha ka por jong u David kalalong normal kata ki anjongi hakini gisngi ki long normal lai thu yegi pa ki jongi menshua kamtam shataisha shiliang ki ong bat shiki wei nganget ba shaniru ka jakum ta hagas ngi oblei ladama phi tong lane tho ding ot balang balada le menta kumta dan beriu syu ka balang sabai kan ni tang na kamar pindon ma phi ha register balang on kharwat yeki an balai kum ni phi ye ngadang mut ya kai ke bau Jisu ong haga gospel Matius kala nang besan ka dekat ka baar punyau ladakan ni ka khmat ka pentut ya me klau no ba men yo le shabeneng ngadang mut kat kum ka jingem jonga ngan knyot ya ka jingem jonga ban fidin ya ka tien ka jong blai ni sngo thu te ya kata te balingem le ni rebente sakat no nginang yalam sakat no nginang keren ngakan mau hakapor jong ka arajar henriu revival kabagatu ka briu kabagadai ka briu jong kabamdai ka banget balai kadai na ganyam Hindu kumbaga long kaong ye gini kentin hadu mental ada pilen haka YouTube lani pilen haka Google watch long revival finyo ya ka jing ong jong gani kan narrator kaong kumne as an earnest researcher I cannot deny the fact habang alek ban visit ya gini ke church I could see and I could believe the presence of the Lord nganget bat namla ban len ya ka jing don ka jong ublai ngila yo dalagi jong ki khmat ya ki impossible baki long possible kaniga team jongga Women's Week Women's Sunday uong u Jisu dagaba u jubam uong pi haga jaka ba pinyo manga ngalong kawan ka batamai kabala pen kerpang do blay layathu lupa nadu men barim haga jaka pin itu yanga pinyo banga day ngalong mga udin sowan ngalong mga jongga jingim pilayo kalanong kabaar nadu kedekot ka baningkong ngalapen kia ya ke bapang ngalabesa ya ke riu hajar ngalalelut ya ke kamba still you miss me pidang wat yaki an kibadon hakata kajong ka testament gabarim balay pimyo balay ngim ken mau ben rio
uniu kun sarang auria ong ka tien ka jong blai hadin bau lamat ya ka korden kalek ko mo mele siu niu tip lain pelen kam dei te ngang ni this is not the place where I should be. This is not the way that I should live. This is not the way that I should act. This is not the way that I should react. Haga jingim ga jonga. Kadon da kawai kalinti. Bakata kalong bangan ba ya ga ding puna ga jaw trai. Badai kan ni ken ka bau niu khon sarong oria. Ngan hable ya kawai. Bakata kalong ngakan mau ti. Ki syakri kim dai ki khon. Kaktian jong belai kato ya katu daka jingdon ya laga jong kador balai labu kum tu uong bakita ki syakri ki badon hayin ki yo ya laga jong ka benta kim shimlong ti hang ni haka sam snyang pitip em ka sam snyang gadi ka haki jiu wat ya ka do snyang kim bam nama ki ken bagadai ka ba jabo ki dai kata ka bom khuat uong ngadon hang ni ti u admet u ken mau ben riu ti baka don ken ka wei ka ba ule ka balong ka ba ar record ka ba khat pra ka ong ngan yang jot pila de pipule ya ka bible pech ba ya ki ken tien nang tei ba u jisu tho na do ka khat ka ba khat wei ha do ka khat ka ba khat nyau ka long ha ka third person ka long ha ka ba ukren kum ni u ya thu henry ha ka khat ka ba khat pra pla ba bau jisu u shem ya ga jaka jong uni ubriu ka balong personal first person. Kabawong ye kini ke kentin kensan ka kendla ka grammar ngan yang join ban ngan lej shala ukpa bakan niken ka don kam bakan mi napi ban nanga ngilas ngautu menta kat kani ka jing jeliu kat kani ka jing do nut jong ka pertai ka juk ka bangingi em pet ya ka jing long do nut jong uta ujona barok pitip syafang ujona ulong ubri ubakumno usatla persya yo blai bat utip ya kani habakalaki ke eryong ki ong kum ni beratno yang syawa syaum namar pensayam namar ngatip bangkadi kadau jonga upan mam hadian laisngi hak po dokha ma bablai wang udokha udiu robot Udokha ulang kum kali kebadan ya ke engine ladam start mulut petrol. Udokha ulang kum merat uksau miau bat kum beriuru ngalaman ong udon ya kan nirba bat ya kan nirid. Laisngi hababam ya ke jingbam lasdang ban teliat. Kasnido ke jeng une ujona kalasdang ban Dai hang ta buang haka kudlat nganapan maaf no blay. The only way kabau da uni ujona kala kabamon dai hapos nir dokha kata ka jing donut jong brio para bengai kiba iej kani ka kentien ka baar ka bau jisu ang uni ubrio ushim ya ka wei karai paruang ngan yeng jod ngan admit ya ka failure pikin mau meneng alaya tu ba ulat demand haba ubrio ulat demand ba uong ka ka bangale kopa kadai ka badai mami mdan kamban ong ya ka ka bangapan shu ai bank badia kata kopa ulale but minta haba ule ya ka ni ka decision ka bamot ula admit failure ya katai ngalabakala ya ka bangangale ngalabakala ya katai ka bangala keren baro shi kata ko ki para banget ki ba i ke jangau try kadi kan ni kan ka bau blai ukwa ban pen sngau thu ya phi bat ya nga balai kan ni ka kentien kensan na ka third person ka wan cha ka first person ka bau ong na ka ta ka ba u ya thu khana u jisu u ong kensan ngan u shem long kom ba u dei ma u ta u brio balai u ong ngan yeng jon kan ni kadi ka khobar ka baar ka bau blai u jisu Kristus ong ye kini ka kentien ban make a decision kadi tang ma phi bala ngamla ban make ye ka decision na ka banta jong phi compare ngalayalam shisma bayalam
Lagalong yagi parlok ke jongi ke bampat nget yu Jesu dagi khmat pilayo I kadon ka encounter ka bangang nget pilaya shem kumbagalalong hagasnem arhajan rio baka pertei barokawe ka nget bau Jesu uta u Jesu ubaki yalam baki Kristan ki yalam udai ubashisha ngila admit ya kata ke bampat long Kristan ke badang don haganyam ka berimbun na pedeng jongki ki admit bat kami nang ni naga syentur ngaken mau ya ke bah nongkrem ki ong ya bakum kata ye ke kentien ke jo ngayos ngau dalaga jong ke skor baki ong ye ke kentien bau blei jong pi ke Kristan u longken u blei u baim badu try u kwa ban ong ye pi ke jan mien ngala persang ye ke ban keren ngala persang kat kabor bangan le ban pen em ye pi ken mau ye ke wei ye ke decision ka dai karai ke jong pi ken mau yo Bartimaeus hadien baula perta ye ke kentien habaki senran kila persang ye ke ban aidau de kumwei pan uni u Bartimaeus ulai yengjot bad ulai ya kata kaba u udon kabalong ka jankop ulai no bak ya kata bad ulai lek ban but yo try ya ka decision hab ban shim mapi karai kalong ka dei ka jongpi ko ki para bad ki henman ngaken mau ya ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakat lai ka dekot ka balai pausau ong utrai Jesu habau yeng na silyang lum ban pek ya ka Jerusalem ban ong ko kun ngakwa ti ban kedop ya pi kombakas yar ka kedop ya ki kun Henry ngamla ti namar pi kentat ya ngaken mau hagatu ka ding kabala thong ya ka California barok kowe nganget bon na preng jong pi pek ya ki news hakapor ngaken mau ngayo ban pek ya kowe ka clip hakabala pen I yo we unong pelip ding kat ba udang lek ban pelip ya kowe ka sanyum kabakini ki kenjahan ki julek ban shna ya ka sem lani ya kata ka skom jongki bat ban ka peleng hangta lawang bakat bakanang wan kini keding kala bam baro shimit ya kata bat la ingkong lut kata jaka kat ba udang lek ban yai uyo I hakani ken ka skom ya ka wei kahan ka bala ingkong bat hakaba ushim ya kata ulapan ban santeli ki kunsim ki barit ki bayam ki badang wat kami utrai Jesu wang ngala persangkat ka bangala hatu pijutip ne em syapang kata ka shroud of Turin kani kadon hangtai hapo Italy badai Europe hado menta bat kinget ya kani bagadai katu haka gospel u Yohanes kabala sop katu ka jan Spany kabala sop ya ka din mong ke jong u Jesu bangi ken mau bala sop ya ka men balong habala sop Spany ki din mong kilap bat ki dakatu ki persang ban ngau tu hadu katnu utrai Jesu usha ya ga jingsha halor ke ding pna kabaki lap ka ong kum ni kat kum ka jinglap jang ki start jang ka science ki ong bahaka tu kat kum ka tu ka jan yau ni ubriu ubangi latip bangi nget bau de Jesu ka din mong ka badon hakamen ka bangi lap lingba ya kani kata ka jan ka balasom ki don kumba nyauspa hado praspa sanpo ki din mong ki badan hakamet ka jangutrai nadukli hado kejan kat kum kaan jong kita ki nong room lane ki sorkar room yau no briu ubade ban syak sak narpna tang lai po lai sien dei ban sempat daki tri om dei daki syabuk ki bahatodong kum badon ki tu ki kwai ki bangilek ban kwai dokha ngiken mau lek si ka bangi kwa ban pendem ngite san riu teliu kwai ban kambo lane ka dokha ban kamyo ka bakam he lek si syumudur sempat ya kamet jong pi tan bat kabor mi bat do mi bat snam wan lang bat kwai la bom la shok yo try hadu kata bagak tin ka jong blai ke thu yengi ka ba utrai ka snam ka latuj nadu men mit sngi palei bat hadu halor ding pna ong unong rai bagak tin ka jong blai ke thu yengi baka bat ka snam ke yami lang bat dei kan ni ken hadu kat ni utrai usha naga benta jong pi bat naga benta jong nga ko ke para bangit ki ba ong kini ki start jang ka science ita ki briu ki ba bom yo Jesu I kumba ki dei ki briu ki ba pangbor lani ki briu ki ba yok suj namar kim shim la perkhat sho ya kata kerukom baki bom ken yo try hadu kat ni everything in his power kabaka jingdon ka bor ka jong blai ban pen im ya pi bat yanga lalelod karai ka dei tangga jong pi
Ngaju keli ya gani gajing keli. Ngong try halor jong gading pna. Uway siya kadyang bat uway siya kaman. Ulong udaka halor gading pna. Ki para bangit ki jongi ki juri tengan. Bau belayu dayu ba iay. Oh, ublayu ba map ay. Nga keli yu try ki kosih banga doay. Ngong try uni uba siya kaman uyo te ya ka paradise. Palay uni uba siya kadyang umyo. Pagka Bible kayo to yangi. Bau ni ken uang yu jisu haga jaka baun pan mam kuma pan mam uni usya kaman uang pan ban ye kini kikentian me melayalap me melaong ba melang ukun ublay pen im yalade pen imru hiar naga ding pna pen imru yengi ki para banget ki bayi karai ka ba pi penshim ka de tang ma pi bala manamar kani ken ka dekat ka bakat pra uni ubrio ukon sarong auria bat uji suang. Om day syuk naka third person kaba uyat chu ya tu kana ya ga jingja. Uang ba uni ubri ushim ya kawai karai. Ngan yang jod ngan lej shalau kapa. Kani ka banga ju yam man la kamien. Hadian bangalawan let's say ka program gila dapat pelong jing duai hayeng. Ngadon ilok bat uway ukon ubadang lai snem shitang. Ngan itu ya pi ya kani banga pla baman kamien. Habang ngapet yaki, habang ngadway nga bukti halo jongki kabaki kilatia. Nga juyaman kamiet bakani kadi gajing dway nga ongko try. Nga iyet yalay jong ilok, nga iyet yalaw jong ukhuan. Kaway nga tip, nga numla banyalam lang yaki siya baneng. Nga iyet yalay gajong kabalang. Nga iyet yalay jong imay ipa. Panlit siya baneng. Nga nablit marway. Badi kani kanya kan mau yo Alexander the Great. Uang ye kini ki kentian. Hagapor kabanga ngayam telek se lai teli ki ai. Penyang ye kini kesenduk ke jonga bat peni ye ki brio bat ye tu bat nakin yat shwa ki doktor nakman. Haba pilet ban tep ye nga penyat shwa de ki doktor bakin eskon. Ye tu ye ki brio ye kani nga download ye ki doktor jang ka berthai haga jing start jang ka berthai kabanga ngayem ngamla banri ye ga jing yam. Kabar uang penhap ru ye kepisa nadien kat baga senduk kadang yan kaspa jang ka berthai nga download henry ngamla bagani kaspa kan penim batang shitingka iwe I gold coin ibanga ngan lej pai shabeneng ngawan lingkoj ngan lej lingkoj wat ye ka met jonga haban ra no manu baga balai uang penpay ya kesenduk bat penok ya ketikum ni nalong tangu brio naga domet ngan salet pat ya domet maka dikan ni kan ka bahaka gair kesni ngan yang hikmat jang utrai koki para bat ki henmen lada pipuli ya ka kitab ka jang ujob kala nang ka bekat sau ka dekat ka beningkang ka jing im ka jang ubrio la penyesrim dur tangkum unong belas ni haba piladep bantrai office lese hakini kata yo boroshita yo piladep ban late school piladep lese ban late hekai school lane piladep ye jing puli kom ki kena lane kom ki nong rep pilalet ban lur ye ka lingka at the end of the day lane hakut jong ka banai hakut jong ka snem pi deserve ya laga jong ka bainong ka balong ka tulop ka bapimi da ka omsep ka jong pi kata ka di ka bakan jado ka bakan jaman simru kalong kum taket kumba pi bet kum taken penyo nabo try jong pi bat jong nga ulong utray ubayo ilot bat ka Bible kaya tu yangi iway pa iway ibriu na preng jongi haga bertay kentup i pastor Rocky Bimar pena kadon kaway ka kot kerpang habeneng kabalabu ha shelf ya kabahang tadon ka kerteng jonga nadu balakha yanga hadu bandayam tholut ya ke jingle jonga habari habapau hasurok halenti ka bangangayay kat shabanga ngadon kabau belay uyo inang tay la tholut hagata ka kitab bat ngidon lagi jong ke jong ki kot ke jongi ka kitab jing penpau ka yetu ya kata Shumut menta ong gaktin pareng you have a sneak peek piyo petu kendian jayu ya kata kejing to utrai unto ayu naga benta jong pi pilale ayu naga benta jong u kata kadi kejing kali naga benta jong e kabangi habyang hakmat jong utrai ni em ha ka jok kaba barok kwa status barok kwa position ladam yo katamlong upol wang haka kitab kikam ki apostol kelenong ka arpau arbusau lesi ingin ka ken haka juk ka bangi u apostol Paul udon lightly ki PhD lane lightly ki doctorate
Udah member bad dekat jangka Sanhedrin. Bahkan mau kita badai ke dekat jangka Sanhedrin kita ki kelas 1B, kita ki beri kelas 1 ngalaman ong, ka status ke jongki nama kita maki kita Shimrai, hak badai bat ke Jew ke imlang ke salang bat ya kan nyam ke rukom baro. Hadien bau ya Shem yu Jisu, hak lenti sya Damaskus ke bau le, hak lenong ke arpo sao. Ngalanyo syndrome ya ki baro. Ngangan di kenduk yu apostol Paul ngasumedor kan ngam sungut taman ketah ya kejahat ke jong kat ke sacrifice ke jong ngan ku akerdan manga lada ngam yo ya ka ordination lada ngam yo ya ka syuki ngam la trikam blai Paul wang ya ke siti jong shi karen kat san kala nong lai po ar ka dekan pile ya ki ai om dai hau brio pile ka mat chau blai Pino banong hagan ni kesngi try la daga de yang abangan yapru I will follow you till the end of the day. Ngan bot ya me hado ka bakot chunga chingim. Kam dei kata Thomas Jones jongi ulale. Kam dei kata usadu Sander Singh. Kam dei kata kan nabon sawian ka balale. Syabe na yen. Sya taj kur taj jan. Tang banyo ya kawan ka batumai ka balang Jesu. Kadi kata ken ka ba utrai uang hagan ni ka janmit. Mapi bat manga ngilong komno ngilas ngotote and ngin shim ne em ye kene karai kabawang ngan yeng judge ko kanrat ngan yeng I'll admit my failure la admit how yang aku try anam la ban yeng lano and dei namar kani kan banga ngadon kam ia me uji suang haga gospel u yonis kalenong ka kat ar lai pusan to tracy kat bakapor kadang dan kat baka jingshai kadang don kat baka miet kam patlap persangsi bantre doyap ye kunting ye kani ka jingyam banlong kristan oba shisha ngat yanga kalong ka ba ne ke ba tam hakasnam arajar lai ka banganga kala ka bamut na dulut ye ki parlok baro amdan shu tang uweru bat ki kitien ki baki ki keren ngamlong banyathu na kani ka jaka ka ba kentang namar ki kentang baki snio palat kita ki kentien para bangai kiba ia ngadwai hikmat jong blai bangakan mau bangakan mau ngayo ia kawai ka jing posnio utrai upen ia nga bangayat ia kawai ka lenti ka bangakiu yo lom ngayat yo tau lom bat ngatar kita kisha ngayam utrai bali mele ben palat yang ngong and bring yo snow ia kikentien jong blai bu ong ia kini haba mi ba ia gading pna lada mi tar kisha lada mi kasnam mede ban yat mede ban paro tang bamenyo ia nga kadi kan ni kan kalenti jong ding pna ngis ngotu ti ya kan ni kadi kan ni te ka bau blai khot yangi andai balai ngim la dei ka tu kan ka bangim kan mau brio ka dono jongi kadang shi te kran shispa bakran yalap shispa bayalap karung na kawi ka skor kami pat sya kawai padi ka baar ka bangang ngalayalap agni ka janbet ka bau trai aba pilat ngotu ya kan ni nganum la ti ban penlong ye pi ba pi pen shimrai dei ma pi marwei shiman badai namarkan ni kain latau kerpang ya pi kerpang ya ki merat ki mereng nama ki miau ki ksau kim don ya lega jong ka bor bandrai dei tang ubrio ubau blai ulatau kerpang badai kataken ka bau jisu ong ru ublai uang haka kitab jing pen pau kalenong ka banriu ka dekat ka besan ong ektien ka jong blai ka bangangan num ya le junom bat ka do ngaken mau yo nova habanga perkan haka por ka bakata kal ka kala shlei habalesi ko kalapoy hang ni harendang lesi unowa utau ya kan ni yeng leng hang ni hapot halabo pitrai don bahayeng udon lesi ki bahayeng pitrai lesi dakilai ngam jelop ngam snusen ngaju mudur dan ngadai mangangas snusen ting apet ye ki lesi dan ngadai mangangan cendalaong ngan pli ke jingkang aleleng in yerung lang ka bible ko ong dei unowa ubakhang dei ublai ken ubakhang kadang kapor ya ki baro kabau bleu island bagadan ka poru blei ukang ka bakat do hagani ka met changani ka sngi ngen yo ya kani ka ju ka dekan kani ka dekat ka babun haga dekat ka bakat pra ka dekat ka bakat khandai ka dekat ka ba arpau ka ongkum ni ti ula yeng joj bat ula lech shalau khpa haba udang don na jngairu skamba kini ki kentien haba udang jengairu kabamut ukun udang jengai ukun haba ulayat umpat yo ite yo kpa ukparu ulayo i bat ulas ngausen
bat ula mare, bat ula da do, ula dem ha kerendang, bat ula yai do ya lau jong ukon. Hang ni ngakwa bangen yang ngam jeliu kendian. Pi kat kum ki jiu, hoy ngalabatai ba ukpa shim day ukon sarong auria ubayo ningkong ukpa. Ukpa kabamut upen I ula apti men yong lanu ti ukun jonga onwan. Lanu ti ba utai na mga lesi unjaw ko mat balay tu kuan pemwan. Nga ite ya pi hadukat ni ngala persyanglon tang nagadaw banga kwa ya pi bangan kedom ya pi wat ya ka jingem ka banga ngadonru wat ya lau jau kun halor ka din pna ngapai da kaling kedong namar tang namar ban penim ya pi te ya nga ubakran bat ya ngi de ukpa ka pen I hang ni bau yo I ningkong nang tangin yo I ukpa umare pi kat kum ki jiu kilong kpa kim jumare Ken mau bahaya karyam ka bet jong ki jiu kim pong ya kene ka patlun ka bangi pong mangi ki shinrang ki don ya ka tu ka jan ka badon syatu syati syatrai bat ban mare haban ra lese syumudur ke long kemi ki jongi ngidon ka bangi sem banga ken mau ya ka sinat ka jong pi ka baladep ka bawan uslam gayu I ba pi hab ya ra ya ka jan sem hab ya kendong ki patlun ban laj ban jie ukpa uhable komta ban mare namar lada uyo ban yu ye katu ka jan un sakalon ka kita ka jing ngau thu jong ke jiu kalong balada ya ukpa ushenrang on yo I ba umare bat baura ye kini ka jan ban yo I tang ye ki khowa ka dei ka kam ka bamla ban ya keren ka dei ka jing le ran ba piaban mudur hadu kata ukpa wong lada ka day yang abangan le ranjro ngan mare bet na ka jong pi uplay hadu kanu bilaban modur uiye ya pite balay baga jingrong no kampat syam laja balay baga jingrong no baga turai pilayo I kat nang mi kisngi kitab jing penpau lanang pendem gospel Matius arbusau Daniel kalanang ka kendai lanang pendem kat banang mi kisngi balay ka jingrong no kaman Petrus ujubab ya kani ka shiti ka jong ka baar hagalan ka balai ka dekat ka baprabat ka bakandai na bau try wong ngadang yai apte ya pi ngamon ba ka wai ka mensiam kan jot no ngamon te balada ka de yang abangan mare bangan le ranru kam lele ken na ka benta tang bangan yo ban kedop ya pi kon nang ta shu balai ba ukpa uhap mare Pi kat kum ke jiu kadon ka wei ka jing ngau thu bagata ka dei kata ka ke zaza ceremony menta ye kinu ki briu ki bala dawa ya laga jong ka hok ka bamot latip bat ba shei kun jong pi ukpa unjen dala dem oh la bena bau tu ulapan ya laga jong ka bha bat ki jiu kyong te ka briu ka kun ka ba klem sneng ka kun ka ba tam sneng kata ka di ka tin ka bangi kren ru menta O ki kunjungi ki ba komta ukpa kane ka kentin ke zaza ceremony ka don ka bakum kata balada kini ki jiu ka bamot ka imlang ka salang ka yo I ye ka bakum kini ki jat brio baki wan pai ki shim da ki kiukra bat ki le kumno ki lentau hamadan ban sawa ka snong ka tau bat ban ben thiuru da kane ka ombia ban ong ba me ka mo brio medang im mela tam sneng kat ni mem le ran chele yap no mami kata ti ka di ka baki jiu ki ukpa wangan mare kun shwaba ki briu kin yo I kimat bentiu yang akam lelei kimat keren yang akam lelei tangbangan yo ya pi kalabiang baliting yam snow to ya gani hado katno gani ka dono jungi ka ka ba ukpa wang tang pila le hang ni naga kentin ngan poi biang show belai tang ka wei ka step ka ba pin le kalong Try ngalamon ban buhut yami nalarai da duga dok nun tang ban yo yami kalabiang but the rest ong ukpa I will take care pimat ye jing pimat ye jing le pimat ye jing im ka ba kumno ong try ngatip ken na ka benta jong pi ko ki para banget ki ba it ke jonga balai ken hadu benta hagani ka jing ya lenti jong ka jing yam bangidang pen ya laga jong ka do nun bagani ka jinglong jungi kalarben hado menta try jisu ang te ngakwa ban kedop te kon ya pi
kom bakas yar ke kedop ya lagi jong ki kon Henry ken balai ken hadu mentah pidang ya le persya yang kogi para bat ki men ya kani ken ngabu hapi ha kani kamen sakat no oblay unang ailat ya pi bat yang meneng ngaloong bangi donut bangi ngilong ki briu ki berben palan ka jengkeli ka banga kwa ban bot saya pi shanu kpa jong ka yeng udan shanu ka kme jong ka yeng shanu ki khon ki don na kani ka jan miet pidan mo ka jing sok baru try hatu pidan mo ka jing sok ka bau kpa ba ka kme ba ki khon ka bau Joshua ong nga bat ka yeng ka chong ngen shakri yo try umdai ta mangis ngau thu ka jing kali ka long pilale ayo ngia bana bha ya kita ki border issue ka block 1 block 2 kita ki langpi bat kiwei kata ka di ka bakan jado ka bangia ngia keren parolog yang balik kiwan le balik kan ni ka lesi ka sarkar bat kiwei kim pen bet ya kan ni ka bang aku ban keren kalong mdai ya kata ka border issue ka belong spiritual usaitan unut ban kam genti bau kpa jong yeng udai ujong u pilale ayo kadang gawi kalong yeng ka bang ngai syam bagata kalong yeng ngani thu yepi ka da kalong kami kawan ban IT ha ka jing seng yalap ka bakum kan ni kong pastor kong khon doi lam si na ka banta chonga kani ka brio kala sop ye ka kli ngadang mut nama ka kriat aki jaka kriat ka don ye ka jing tha le se ka sop ru ye ka kti ka ongom ni kani ka brio ka ong khon doi lam si na ka banta ukpa jang ka yeng bat ki khon jang ka yeng kat bangadang doi ngadon tang yeng ibarat ar kamra iba syuker tang da ka plaiwon pada ka kamra ka banga shatja banga thia hang taru ngadem kho siu man ka step man ka miet ban yam naga banta ukpa naga banta ka yeng ka sem ba ki khon ha ka wei ka sngi kat bangadang duai ka nga ong ba kini ki khon ke jonga bat ukpa ki wan ken ha ka kamra ka banga duai bat ki wan ban tiet ya nga do bilar nang ni na kli ka nga hab ban sop nga persyang ban yada ba kalam mongru ka kti kani ka briu ka ong ge kini ki kentien tang bangan num sange ban duai tat hadu bau try unjubab yang pilale ayo pisunang taman peng pilawat ba pila dem ki khosio ban yam makmat jong utrai ye kini jingja pada dian shi banai shi teng so po san po sngi ong gani ka brio pastor pilap banwan shabalang jungi ngong mei te wanum sngi ai mata ka sngi ngamlam ka ye thu no na ka phone bau kpa jong ka yeng ula pen bet ye lade baka ong yang pastor nang yai kersan khon yang ka basa kalong saki khon kan ki parabat ki henmen ki jonga kat kabor ha ga jong ublai ban le ula pendeblat ka shong happy kan pis ngau thu akani ka sngi hado kat no bau trai u iet ye pe pis ngau thu hado kat no bau blai usha halor ka ding pna kawan ka batmai de ban knyon kawan ka batmai de ban yu ki kejat ki ju ki jule ya kata yu jisu hab ban knyot yu jisu hab ban yu tang namar bangin yu mangi ya kata ka babang ka basyam bat ka ba ai jingem ublay yu hab ban le hado kata ngaken mau ba ukun janga upang ha ki banai ki belalit no udah na po hospital ngalet ban thiet dawai uyam ong papa ngong khon ap ngong men sim ngali thiet dawai umde banga i jendet na ngapet no sim la le kom ta panga ken mau ya ke ka bau blai ule halo ka ding pna na ka benta lo jong khon ngate ngalet biang hadien i lok idon ngela kedop yu khon ula ko ula khia biang handai ukpa ha ka jing thia ha ka jing ha ka lor ka ding pna u khon uyam ablai jonga na do mendang long ka berthei ngadon bat mi habak haya nga hakapo bangale iki kamba ka presence ka jome ka don henry palay ken menta halor ka ding pna me pai de ka ling ka dong ba me e ya nga hado kat ni utrai tang ban yo ye pi tang ban yo ye pi para banget ki ba e kam la dei mo ka por yang i bangin perkat ngaken mau ye ki arngot ki balet che Filipi ki balet ban yalam ki briu ki ongkom no hapa Thessaloni hapa Listra kim dei kini arngot ki bal penkala khongpong ye ka berthai ha ka balang ga jongi ha ka KGB assembly ga jongi ngi dan pralak sanpo hajar bat yongon kata ka di statistik mencim snam
mentau snem ngela bun da kumbai pat ngela nang roi Henry ke jingkeli kalau ngilong kita isoti ke babietnya ke bastan ban ngatieng yo bang ngilong kumta la dengi shim jingken nang ta ke bamut tang saulak arpusan kide ke bastat saulak arpusan laingut shiteng kide ke babiet bala dengan pet shushu ya ke jok ke bangi im tip shilak ngilat im ne para bangit ke babiet sakanung nang yalek kai badu blai Belshazzar kami kekenti haken ro haba ulai yalek bat ka bam khoi ulai shim ye ki khuri jong ka temple ban yadi sngoba kalami kekti ban tho kos em la thau ya me ha ka ne ka sngi bat ya ka ya me la thau ba mala sham ba meduna om tang kata la pendunaru ya ki sngi jong me pada kata kamiet la penyap yosiem sakat no ngen nang yalek kai badu blai sakat no ko ki para bangit ki be bau blai un syar ke ban baga perthei kan yo ban rekhe Ba ka jing leran kolong ba do menta bangi pen leran yo blai ule ayu blai do menta kapor covid khat khandai ka bala sar ya ka ni ka ri ba ka je ban reu ka jongi ka di ka jing start that kti kinong thalla bo ka jing start that kti kinong maulai kinong chai hau ku manga nge that kti sanitizer bangi em don ki boong baka inject kanang penkha jing pang don ki boong bam tre inject bakam long kum ta ter don ubala ai don ubalam ubakhlem ai ru kum no ki em bro arngon di ke jing la ka jongi menno ublai ufil yangi hado menta umpat shimla fil ka wai ke ngiro para banget ki ba iej ngaken mau you nowa ha ka bangan penkut ye ke khobor ha ka ni ka miet ha bau blai u ong you nowa tau ye ka yeng lieng ula ong lo tau na dong syadong ngala pulis au san sien yo orang bakala ngong wong tau ya ke jingkang kan jorong kata kalenter ka deban jorong kata ka jing jorong kata ka penkiang kata ka tenum kata bat kumta terter ki kamra jung ki merat ke balong kumta bat kumta terter tang uwe yu bleu kulen tang yu stering katai tenek ka bahe don stering am persyang ban kun ban laj yu tau iceberg Sumodor baka yingling noa kaya he kat katu lani siteng ye katu dan kam stering kat kata ka jing slay kabalong tikum ko mobile ka jongi kabangi format la dan virus format lot nasdang hakut lajim tang noa ka kami ki khon baki persakurim barolaingon ublay wang naisna yu stering balay ngadai mangau banya bagus lain mafi mamenowa syusyong bay hapo syusyanya hanga juk ka bangi ngi em kum ni phi ki samla ma phi kum ki bangen phi shanya yu blai jong phi bo ni u blai unong peleran ya nga danga yap danga em danga long kumno danga but yu unong peleran ya nga para bangen ke ba nga tipis ngau thu ya ni tinamar ka ni ka daw ka eipat ka bangin le pinong nga hang ni ko try na don kam ya me namar ka ni ken ngabu api ngini pendem ya lagi jong ikli hakani kapor haka jing jar jong kani kapor namar bagade ke jing seng ya lap namla ya kaban syupen wai kum tu hakani kamiet natip bau blai ula keren ha preng jongi kala don kapor ka baka donot jongi karben ka e ngitip te bakam dai yangi bangin le kum ni ringam tip na kinu ki daw pat ngi beteng bet ya kani kajing ya lenti ga jongi kamla dai mo kapor ka ba pipen shim ya karai kumba uni ukun sarong auria ulashim pada ba ulashim ya karai the rest wong ngan shanya yuk pa jonga badai hang ni ka bu pa wong ngan ay ka jankup ka ba koridor tam tani ka yeng na ga benta u jisu ba uta ukpa udu ya lau jong ukun bat ya ka satiru uhap siu da ka dor ka barem ukun sarong auria tu yo eiken hande ukpa uhap siu da ka dor ka barem namar kani ko ki para bangit ki ba ye kanungon na preng jong pi ha kani ka por nang pastor duai lem se na ka benta jong nga sngo thu aga jing yai lenti hande menta ngan yeng ngan mare sya ka jat jo ka ding pna ka jong utrai lada pios ngau ye kini ki kentien bat ublai ukuran ye pi tang arsien ngan khot ha kini ka mien lada ublai ula kran hang no ka ba pidon
Pila bandra ia lega jong kekti. Panong pastor ngadon kam. Yo blay. Pila bandra ia kekti minta. Blengkur ku ya pi. Blengkur ku ya pi mai. Blengkur ku ya pi baba. Blengkur ku ya pi. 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 Blengkur ku ya pi tai. Blengkur ku ya pi baba. Ngayo iya kekti ke chong pi. Blengkur ku ya pi. Namarkan ni kain ngakot ya pi. Bau terai udang tiet. Uyeng hakan jengkang. Bat kan ni kain ke tim ke khot yangi. Baya kawan ke batamai ke balong unjisu. Kalwas ni kadi ke donut jong ubriu te. Dai tang ha kalwas ni ke batamai ke bau jisu ula bandrung te. Namarkan ni ke don kam. Ya ke jimpen tamai. Jangan donut ke jong pi. Para bangit ke ba iya ngan khot menta ke baar. Ladau blai ula keren ya pi. Ladau blai ula ong. Ngadon kam. Kayeng jonga ke don kam. Manga shimet ngadon kam. Toleh se iya kan ni. Rah ya kekti jong pi. Pastor ngadon kam. O blengkur ku ya pi tai. Blengkur ku ya pi. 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 Blengkur ku ya pi baba. Blengkur ku ya pi tai. Ngayo i kekti jong pi. Penhap no. Penhap no kekti. Blengkur ku ya pi. Pengakwa ya pi bapin le ya kan ni. Nama ki donru ki counselor. Ki baka balang ke jinge sengken tai kalapan kre. Ngakwa ban khot ya pi ya kan ni. Andalawai ke jinge seng. Pi ki balara ya kikti. Sngoba se. Sngoba. Namar ladang khot ya pi syakmat. Kanang syim ya kapor kalanang yan. Tinggal kerpat ya pi. Sngoba. Wan numpat lej ngendang don hang ni. Nadu ki pastor kita memesan ki rambak balang mangi ki jinge senggentai. Bangi kwa banyarap ya pi ha kene kapor. Te namar kene ngakhot iet ya pi. Pi ki balara ya ki ki bam syim lararu. Pi sngo thu pi don kam ya ke jing doi kerpang. Pi kwa ban im thamai. Pi yo ikat kene ke jok. Pi ka kitab u Amos kalanang kaban riu kat lai kat sau ka dekon. Habang iyo ikan ni kapateng benriu kabayeng yale ya kajing shisha. Ublay uang te yo Amos ngan penyeng pat saya kawai kapateng benriu. Kabakita kiri ki kun ki jonga ki ban yeng yale ya kane kabam shisha. Hatu pim day mapi part of that. Tela pi ong pastor ngadon kam ya kata so bahasa upset. Ngen yo banyak kenduk banyak syam. Pat piru. Para banyak ki ba iya. Ublay unker ku ya pi baro ki balara ya ke kti bat ke bam raru ngas ngau saknot yo let se dang don ke bam pat ra kasien ke bakat do ngan khot la da ublay ula keren ya pi syupen i pastor ngadon kam ti yu jisu ke jing em ban ngatip tang bangan yo yo u kalabian ha ke jing em jonga pila ban ra e ke kti ku ki para ke jonga ha ke ne ke por la da pim pat ra na syudan te ke jing saknot yo kumno re kumno ma pi pim shim lara ya kati snob hase kani ke sien ke bakat do la do blayu la keren ya pi ang pastor ngadon kam yo blay ku ya pi ai i ke kati jo blay ku ya pi tai blay ku ya pi blay ku ya pi blay ku ya pi kiti syadien ngayo i la do pilan syajrong blay ku ya pi blay ku ya pi blay ku penhap no kekti jompi ini doai au blai badu kpa jomi uba beneng utrai jong ki met badu utrai jong ki mensim ke jomi utrai jong ke kam badu klit jong ke balak ki aingu ye me ko trai ba menan keren hangi ye kektian ke jomi trai ba ye jonga namlong ai te ha kmat jomi tang ba mela sha ye ngi ke na blai padai namarkan ni nginut te trai hadu mentah Banyam hakmat jomi. Namangi pelam bangi admit bangi bakla. Bala daw pol uang men step ngatmu ban lebha bat men miet ngabakla ngade ue ken ko try ubangan ko bangan sarong bangan bakla syo. Namarkan ni ken ko kenrat ngadon kam ya ke cengai ai ke jomi. Panamarkan ni ken ki khun ke jomi nadu ki long kpa ki long kame. Ki hep ki baret ki samla ki bai ke jonga. Ki ra ya ke kti ko pa ban ong chisu.
Kim shimlara shana kira shame. Banong try mayo I ka yeng jonga, mayo I ka jing im ka jonga, mayo I katni ka jing ki bangang ayasham. Ngatip bangamla te try banyale ye ka jing yale marway. Ngadonti ka sems nyang mentana ma ka jing im ban ka jing ya lenti ko try. Ngamla te ban yeng shu nang ni. Handai tang kawai kabangan le kalau ngamon te try bangan im ngamon te ban le ye ka mon jong me. Baka basa kalong men mare ken na gebenta jongi men sha le ran mela sha bentiau mela sha keren ben ha kalenti sha geding pna hadu baki penyap ya me ko trai ban me perta la pendep ken trai jisu ba ye hang ningi don bangi don kam ya me kerku ya la ge jong ge jing ya sengken thai menom e no ya ka ken ko trai Siem ya laga jong ka balang nadu ki pastor ki ba iya ke belong ki kpa ki henmen ki para ki jonga pad hoi ki nablai kumju ya ki tememesan ki ba iya ki jongi ki dekat jaga komiti balang ru baro pad hoi ya ka balang hi baro ka wei kom uai ubreu ngen yang ban pen kre ya ka jingwan ka jongmi ka balan ka ba khuj ka ba klem tho bria kan rat kerpang ken mau ya ki balara ya ki kti ki bam siem lara ru metip na ka benta jongki Pangangit skem men kershan yeki andala wahai ke jinge seng men pen sngoru yeki bakin don ki bakwa ban shong ban sa ban yoru yeka jinge selok lembat ngi hakani kamiet sngoa ble yeka jing dwai kerku yeka por ka badang sa kerpang yeka jinge seng ka woman sandi ka balashai ko trai ngin mat ke ble yeka jing kerku ke jame sngo yeka jing dwai haka kerteng ke jong jisu ngi panda ka jinget amen Ublay on kerku yang baro agani ke janmit pada ke benta baro ya ke bangila pendep agani ke por ngin ya panwai no ya gani ke jinge seng ke jongi ngin ya rwai lang da ke tu ke jing rwai ka ba ka de ke theme song ya ka ba ngangay ni don hale ke jongi kti la dengan empat la le sing la la landan ban hadien jong gani ke jing rwai nan sakerpat ya pastor jongi I pastor NK singkli en snobha ban pelat yang inang ni daga jingkerku